ublay ula ban thung ula aro ban weng no Hoi. te nang ta kadau la ki nung suchar kila le pala kamut ublay uhab ban weng no yaki Kadai. udon kabor ublay Hoi. wat ong bangila ban le kat bumon kamla ban long kata namar ublay ublay ba kraw bor kuma pila ainu ksamne ya kani ka jing im ke jong nebuk khane sar ka baula le kraw palat ula le sarong palat ka jing sarong ke jong u ka jur palat ba ka jing le don bor ba ublay u happen pen pau ya ka bor bat ula kalalong merat ngamud balong te bat kumju ula bam plang ula le sa klaw tat dah kata ka singi ba utip bat ula ai burom so blay namar ba blay dei blay jong ka jing it ka jing snei bat ula kala briu biang te hang ni ngin pech waves im pade na kani ka ju i kitab Daniel aingu i blay kitab Daniel ka dei ka ba don lang ba ka senchar khadar bat u briu jong blay ru u ba pen batai ba ya lam jingmut te kini ki ba kongu la ki kongu ya kini ki briu jong blay ke jing tul pa jong ki ke jing lam jingmut jong ki kin man ba Kadai. nado ke kitab kabarim hi mo blay la bu ba ki don ki no tul pa jong blay ki shakri jong blay bat ki dua ye ki sneng ken tu ki te ha ngange chakane ke pateng ka pamantaru banda dei ba ki briu ki nong sunshar ngalaban ong ba ki sngap lem ya ka jing kren jong ki briu jong blay ngange kari ber ka jaj ben riu kan long ka baso